Hallelujah. Yoro you try. Ngis go comment, ngi comment na kapor. Ngi poi ka jaka ha ka asam, bat ka asam ka bangi inang bun, ki kidang bu daga dur belai, bat kidang yamane ti ki belai ki baki shoot how. Ngi aduai ha bangi kadang ipet ini ngi don kata ka jingpang mensim. Kini mensim kodor ki syate syakom ki bor jong soitan. Ha ki bor jong ka pop bat ki bor jong ka jingdom. Kim tip yo belai ba em, kim tip yo belai ubakrau, kim tip yo sim bakrau, kim tip yo tu try jong ka beneng ka try jong ka khandau. Kim tip yo tu try ba thau ka rangyeng kata ka GM jong kiro. Ngis ngau sun ay ki ngili ai ngo yo try ngili opoi shene ban pen pla yo jisu ban ye tu yo jisu bat ban ye lap ka gospel ga jong belai ban pen benar ka khubor ka jing pen em ga jong try ru kum ju ha ka por ka bakenta. Ti ngi hani ka por ngi dap ka jing siong yo belai ngi don ha ka ka wa barak menta bade ye ka bangin dap syong da ka ling. But ika bangin late no shaway pat ke jaka ban yalap ika gospel ga jong belai. But ni ai ku belai i pi baro kin men ki para ki be it ke jonga how try Jesus Christ. Way poi baro de ka jing it ke jong belai ni ai ku belai it je fi yang ngai de ka jing Christian jong pi ngi jing duai baru try nang yala mingi ki jaka bat nang yo ban yalap ika gospel belai ni ki jaka baga kubor ga jing pen em ga jong belai ka nang sapriang ni ki jaka bat hakini ki thain kini ki dong ka bangi i sau dong ka dong berap de ki cloud de ki lum de ki ba lum he ki cloud he ki ding ki sik ki ba he ki bing ni ki jaka shne bat ki jaj ben riu shne ki labun ki jaj ben riu shne don ki jaj ben riu rilum don ki jaj ben riu rilum don ki jaj ben riu rithor ki don ki hindu ki don ki muslim ki don ki kristan bun jaj ki jaj ben riu ki la don hene ga jaka hare ki ki ai ke bar ngi ai ngo utrai ngi liok poi hang ne ban sek ngi kum ka tim jang ka khubor baba ngi liok poi ngi jaka ban yalap ka gospel ka jong blai ha pedeng ki jaj ben riu ha pedeng ni ki mensim ki bakodor ki baring mensimat ki batan mensim ngi liok ban pembena yo jisu ngi liok ban yalap yo jisu pedeng jong ki hane ka por ka bakenta hare ngi kum ka tim khubor baba hane ka por ba menta ngin ai de ka wai ka number jing ruai ha ka jaka bat ka jaka ka bangi ruai hang ne ngi skem utrai pen im ka shnong ka thau ka shnong jong ki de khar bat ka shnong ka jaka ka baki ong ka munkus ka shaka ka shnong jong ki de khar te shiliang ro ka de khar hane shiliang ro de khar bat ni de khar nang de ki hindu tinga ngi scam kan jing ruai jungi hang ne bat kan pen em utran pen em me ke ngin ruai ni wen jing ruai ke baang lambat ngi try to long ngi ni ruai lang baro ngi kum ka tim khubor ba khtien bela ngin bat kan jing ruai ha kan ga jaka hai ni ki mensim be kordor kini de khar saudong ki badon dengan jing ruai ngi try long lambat ki tran pen em me ke to ni ruai lang baro lambat ngi try to long me bala pen yung kut palang smooth mengin nesim mengin nesim mengin nesim lang kut palang smur mengin nesim tin jong me ai ngin bor jong ka hangi kren la trying in shash kor me long u blay Melang blay Melang blay Crash trying in shash kor melong blay Baro paker hai you men sip ban try I'm good light for night new birthday night new birthday night new birthday I'm quite polite for night new birthday. Ku belai ban kar khu ni jing ruai
Te ngin duai ke balingkot ha kan ke por bo blin pen im kan di khar ke badon. Pai kate shiliang aru kan di khar menang mane balai thau nang dei ke Hindu. Kan ke shiliang ne nang dei di khar nang dei ke Hindu nang dei mane balai thau. Ini duai menta jung ke blin pen im ke ngin duai lingkot ha kan ke por. Try jisu. Go pa blai jonga ko try. Kini men sim ke korar ke basya te syak kom ke bor jonga jingdom. Bat ki ha ke bor ki soi ki krai. Ha ki bor jong soitan. Wala pengop iki ko try ban mane ki ding ban mane ki wa ban mane ki lum. Ko pa nga duai ko jisu be jonga. Pen im ki ko blai be. Pen im ki try. Keren ki blai kin tip im ko try. Kini thu im ko jisu be jonga. Kin pediang im ko blai jonga. Try kta iki. Try pen im jisu iki. Engai kini ke por kini ke kubor. Try kin pen im ki ko blai jonga. Jisu nga IT me. A blai jonga ki yo i ngi ko try. Ki iyo i ngi ablay junga ki pek chengi ko pa ki pek lingo ingi ko try ki sngew lingo ingi ko blay hari hakawe ka sngi ko try men pen shay ki kin tip ablay yeme bat kin long kinong sakhi yeme kin yalap yeme o blay kin pemana maki syapang jo me jisu try nga IT me jisu blay junga jisu nga dua nga IT nga pan kerteng jisu amen basania hame ko try ni bo ngi IT ki jingalam jing pya ki bastat ki jong me na ka banta ka jing mane jing sikar belai ki jonge bat ki jing persang ki barit ki batalot ki jonge men pen kraw ki na banta ka buram bat ka kerteng ka ba im bat ka ba khoi ki ba shisha ka jong me ko pa rat ba ikir khoi ka ne ka por ki badang sa ba ro ka khori ngi ki jing sikri ki jonge bat ki ne ki men sim ki badon saw dang saw kun ka ne ka jaka bat ka khu ko pa be na ka banta ki por ki sni ki badang wan skeu ko pa ngi pan ngi duai ka teng ka badon bor ka ba khoi ba thiang tam Jesus Christ nang pad im jonge amen. Ublay ban ker khui ngi un ker khui phi ba ro ki khun ki ba it ki jong blay pin kan mau le me he jing duai jong phi ublen ker khui ngi ba ro hallelujah yaro you try hallelujah amen amen